Tuan jingkemen apa mewah, Tuan jingkemen apa mewah, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Wan Jisuan, Tuan kabur mewan, dan kabur mewan, dan kabur mewan, dan kabur mewan, Wan Jisuan, Wan Jisuan. En yero bapa dan beram Allah kapor Ya ka sakramen kutam keduan berbalong belai. ka buram hauk pa badhau kon badhau man sem bakoj Berbalong ba menikung puji mentawat barabol jenam la jenam amin. en sngongo bapa dan beram Allah kapor Ya ka sakramen kutam keduan berbalong belai. ka buram hauk pa badhau kon badhau man sem bakoj Berbalong ba menikung puji mentawat barabol jenam la jenam amin. en yero bas sngongo man la kapor Ya ka sakramen kutam keduan berbalong belai. ka buram hauk pa badhau kon badhau man sem bakoj Kumbang Allah ba menikung puji mentawat barabol jenam la jenam amin. yero ye me ko jisu ni sngongo ye me ko jisu ni penan beram ye me ko jisu ni mane ye me ko jisu na ka banta kane ka klimat ka bamela ayangi melari mela sumaringi nadu dang step hadu kane klimat mela yadayangi na gijing pang na gijing stom na gijing gijing jinjar jong gijing em jongi ablay traken rat si hajar ngo na banda kane ka sngi kraw ka bamela ayangi ka bamangi layo ban sngap ya ka ktin ga jume Pangiliya ban sip ya kamet pat kasnam ke jume ha ke Eucharis badha kane klemat suci sin ko Jisu beje melakhot yang iwe pewe banwan hakmat jume bangin wan ban mane yeme bangin wan ba pran burom yeme khamtame ko Jisu beje ha kane ke jamet kumba ngi lapoy ha kamet ke baar jong kanovena Christmas ke jungi Jisu beje iwan khmat jume ngi IT la de hame balang ba ke jeng simti ke jume yangi inang la susu banang pan kre nag banta kasngi kraw jong ke jingwan long breu ke jume ha kane ke perthei Jisu beje ngi IT la de hame Jisu wan ban simti yangi penlong yangi ki kon ke jume penlong yangi ki kon trai ke jume haba medan berngi ko Jisu beje minang la susu band long kita ki breu ki ba jemnut ki breu ki ba bha ha ke jing em balang ba ke jing em ba bha ke jingi mela banwan rung ha ke denut ha ke ying gasam ka jungi ban pendapan biang banwan ra kita ki jari jing kerku ki jume Jisu beje ha ke ne ke klemat ha ke ne ke por ni khot yame Bamen wan hapadeng jungi pa ka bor ka jume hangi iwe pa iwe Agane kesni shopping sedang ka novena in chim kuwe ka jing ruai ka nambar ka paar ali ko jing start pom cukut Ale kucing sat bom juku Ale tu pen beki jingmu Tuan pen hikaya keho Bayangin sale syadu jok Tuk me
simba krau tam ki ben re Ali ba men job ka jing sniu Tuan pan pin bagi ba jo Tuan ya kershan ki ba tlon Tuk men ko Israel Lajan wanu Immanuel barun bor Penim kimen simba kordon Wat siapa ngindu agapon Atra Jesu Kristu wanjo Tuk men ko Israel Lajan wanu Immanuel. Tamatangin sim ya ke novena na ka nombar ka pasipau. Tangin yeng ha kerteng pa berukun amat sim bakut amen. Ko blai tuan banirap yenga Trai panera. Kau buram hau pa berukun amat sim bakut malah wam ning tong kunjita berabol jinom la jinom amen. Yusimken radu bansawan ading inyamani Yusimken radu bansawan ading inyamani Turis aku kursian Batuk menting ego pun Jerusalem Kami utrai kendarun sawan Bajing syai bakrau kandona kata kesni Bat kilung bakin tu jing bang jing tian Bat kilung rit kadut ganga Bang wan rengatuluk babakrau Badun saben temai ke Jerusalem Yusimken radu bansawan Aling inyamani Hakmin wanu blay Baru prim na yingu David pansyong alor kake Tipini yaun Bakan kemenun kadonun Yusimken radu bansawan Aling inyamani Hakmiun wanu trayun ayatajungi Uba kuki Israel Uba pangalor kakli kapan singat jong kahima Badun sensyana dudur yauba Bana dua badu bakuci telu kapertei Yusimken radu bansawan Aling inyamani Hakmi utraiken radun wan pau Nges kemunom lam ler Laus lemon wan toy amyu Nabashi syaun wan baru nompe Yusimken radu bansawan Aling inyamani
Traiun sawanyar muslapus nyulang bron Hakis ni jongu kan semi tabapalan kahok Badger hai gandap gajing su Bad baroki simpel tekin maniau Baroki bendriu kindem yau Yusim kendradu bansawan Alingin yamane Enkahangi yau kunlum Badan kod yau playu badan bor Haka kedu dabidu pajongu Unsyong badun sensyar Badya kesyara terpeng Lajong unba Yusip kendradu bansawan Alingin yamane Go Bethlehem kunung bajong play balota Napaun mi unong sensyar ki Israel Barka jingwan mi jong Kanong kum kebasjay kabum cukun Ten pen kraw yau akmachi telup kapertay Banaka kendo kajing su kendauan Yusim kendradu bansawan Alingin yamane Ini syong Ken hoi risa neng ba kendo turwaya rokurum lumbagin tei dagajing kmen lumridu Beni
Kalau nong red unang lam lenti jongi ukun lang berat paklem thodak urung nakabanta jongi belapun long ku mobil kisadeng uleng do syapam jukut pat junam la junam ulang usim jeng ka hok kapateng jung u kam don jingkut kajing sungu yau blei Kasurba siang kapar keleng cindung yongi kasam lembah Sergiu batu ki tue jing syai ji suwan ban pen tabah Ukun lang brod na preng uyar ban dup sius payu kun ben Gin jauh umat gin sia si tang ya lagi puna bansi Utrai bakrau uram kabor kajing long priu bapa upon Kado jongi kado jongu bansi urara la jingong Kakwo batem kakmi uji kaket pernah jauh bandang Lakam skau tu kijing maya ringkat matabu ikban syong Tempelu play akut syadem kaseng nong rimbun syong unsang Ya jing long mi kashimu Katei soti junam kasang Uplei upa buram kan long kunju upun marwei jonggu Unong pentien mensim baku junam syabam juku Akan sengi kan yau tarik syabin nggak sengau mi perkat ngi puson ya kan jingwan long bru jong kun jong blei apa deng jongi i kad yang mensim bukui un pensyai bu un yarap ngi ya kan ya jing puson jongi Te say you mensim Say you may sing Amen Jesus te say you
jing pule na kitab Isaya nang tu lupa kalnong ke bak khat iwei hadu sah te en sami uselung na kadeng khong ujese bad utnat un sakaan na kithe jong u halor jong u an sa shong sa sim utrai sim ke jing start bad ke jing champang sim ke jing sian buj bad kabor sim ke jing tip bad ke jing ting buram yau trai ke jing ting buram yau trai kan long ke jing sngob ha jong u bishar da ka bayu i ki khmat ne rai da kabar yok sngau kiskor henry da ka hok bishar ya ki baduk bad rai hok ya ki ba sempap ha ka kentau kaktin jong trai ni songo yau blei kon men ko para ilapoi ha ka sngi ke baar jong ka jing pen krek jongi ya ka jing priang subha ya Jesu ha ka Christmas ha ka ne ka sngi ka antifon ka kren bat ka yalam yangi sya une unong pen im jongi ubalong ujing start bom cukut ka jing start jong blei kami nakasentur jong blei ha kitab sirak onong ko baat pusau to khot lai la thok kum ne sepang ka jing start ngalami nakasentur jong ubah halor tam bat ngalatap ye ka perthei kum ulo kenteu ha ka antifon ka ba khat nyotorik sibit ngin sah keno ya kini kiktin kijuk kini kiktin kan mau ya antifon haparing yong antifon ya ilapanon kam ya uktin ya udak namar udak ulong udak ubapen i ya kajilong pura jong ublei wa hau la pipet yu a kemudian happen ya snok ya ki dak habangi dro ya udak a la ne u e henry ya ulong bet pelun te ka liturgi jong kabalang ka penon kam ya kini ki antifon ki antifon pipet ki liturgi jong batai jong liturgi jong kabalang kasedang khanyo terik hadu arfulai terik ya ki taki antifon ki bangi ngi keno la ngi duai ha nadu khat pra terik hadu arfulai terik yang ki antifon man peni ya ke jinglong pura jong play parhakane ka sngi ke benikong jong ka antifon pat ka sngi ke baar jong ka novena advent Christmas kan novena ban up ya ka Christmas abang ong novena advent Christmas mereka novena pengin kam ngipen krek ban kam pen janai susu ya kane ka donot jongi pangin dubla pan pediang ya Jesu ha ka singi Christmas ha ka jinglong mensim ha ka jinglong met jongi ba une sawan pan syong hangi mata ka singi ngi puson ya Jesu Emmanuel jing start bom cukut ngi sngeu ngasim ya kane ka jing puson na ka kitab Isaya ke ban ripuai ke lenong dekat iwe terter hadu sau ngiok sngeu sim ka jing start bat ka jing champang sim ka jing sian buj bat ka bor sim ka jing tip bat ka jing ting buram yau trai ka jing ting buram yau trai kan long ka jing sngeu bahajung de Jesu ulong ubalawan long do ya kan ke jing start udai ujing start ubalawan long do ha ka perthei te ulong ujing start ulong ujing long do jong ke jing start te ulong kamen sim jong ke jing start hang ning yu sim jong ke jing start udon hau Jesu ha ka jing wan jong
haka perthei haka jing yalap haka jing khot jing wer jung u haki kam ba kam san kam phla bu jisu ulale haba uladang don haka perthei i pau yakine kitak hakiba u ne u Isaya haka jing syam men sim jung u jupen sai jung masim bu khu u ula ong chapang u ne u Immanuel ya ubangi juken mau berbor man kasnem ba ap khami lenti haki do not jongi haka jing im jongi iken mau berbor pen thamai ya kan ke jing wan jong Immanuel u blai bat ngi rengkat bat ngi nang ta ha kaju kan ke kitab Isaya arpupra kedekot ke ba arpu khandai ni syam susu sakumne dekat ke ba arpu khandai kaneru kawan nautrai kipai kajing aibut jong u ke ba phla kajing start jong u ke ba krau ke ba mut haba ngi don ya u Immanuel hakijing im jongi baro hang ni kedekot ke arpu khandai lada pipule tang katu pinom syam jing mut re la ngi pule ye kedekot ke ba khama shwa u Isaya u la tho sapang ki ka Parsi unong rep ene de Parsi unong rep kumno ngan sipule ye ka ba kham haswa khandiat ya anakal nong kedekot ke ba arpu nye wong kumne ya u suwa om ju sho daka kor keu ne om ju pentelun daka syaka kali halor ujira henrei ju sho ya usowa daka knap bat ya ujira da uding teli hato ubri uju teliat ya keu ju sho palat ya u penring ya syaka kali halor jong u daki kulai klem ta teliat ya te kane ke dika kam jong ubreu hendrei wad ya kane ka but te kam jong ubreu hakane kalau nong par pra jong u Isaya kitab Isaya hang ni kade kane ke jing start jong blai ka la ai but tre kam ya barok kibreu te ha ka balang ru ngidon kane ka but tre kam bawan da umen sim bokoi kumbang le sio mene u ai jing start u ai jing siam phang u ai jing sian bui nang tau ai ka bor ai ka men sim jing tip ai ka men sim jing tieng buram yo try ka jing tieng buram yo try ko long ka jing sngo bha jong u hang ni ladang ni pe ni pule ya kane ka kitab Isaya ka ba khatwe ni arsin ka jing tieng buram yo try ha ki we ki Bible ki bab ya per nakawe sikawe kom penkela ya ka ktien tenrai ka we ka sin paningkong ka jong ka jingtieng burom hang ni ha ka we pat ka Bible Catholic jongi hi ya tho ka jing riublei te ka jing riublei ka jingtieng burom ya ublei te ka neru kawan na ka jing start jong ublei jing start jong ublei ka don haka perthei borok ka we bat habau jisu lawan ka bomot ka de ka jing wan long do jong ka jing start jong blei te u jisu lengpa ka jing hikai jong ula ai boj yangi bat kumno ha ka jing yalap jongi ha ka jing duai ban penkoj ha ka balang kalayo ya ka boj trekam ya ka jing start ka ba u jisu ula hikai haba ula ai jingikai yaki senran jung ki bahas senda jung kam tam ki khat arngut man lakasngi di ki yo mat si sendon yo jing start yo sngew ka sur jong ka jing start ki yo ya ka buit jong ka jing start da ka score jong ki yo da ki khmat ya ka jing trekam kumno une u jing start ulai yaj haka perthei bat ulale yakini ki kam ki jam jong haka perthei nata ka jing start kadon haka perthei barok ka we barok ki briu ki badon haka perthei ki yo jing start tang na ublei ki la ban kop sarong pa ki la ban lek kane ki ban la ban lek katai re klem u jing start bom cukut kim la ban lei ai namar ha kitab jing start long ba prat phai we ong kumno
Kajing start ka piam don bor ya ka perthei ha tuduk pat ka penrenti bha ya ki e baro te kajing start jong ublei kade kata ka penrenti ya ki e baro ha ka ne ka perthei manta ki ong dei manga dei ki briu ki bathau ya ka history ki bakala sibune om dei ki briu bathau history dei tang utrai dei tang kajing start jung utrai ka bathau ya ki berok khoj ki ba penjia ki ba bajia men step bajia men sgi bajia ha kan ko pora kalimat jong kajing im jong breu la unang ban rep udon sap ban sna jing sna unang ban long kum engineer kum doktor kum kinong pen khia kinong duai pen khia pat kum ta terter kinong sna dawai kum ta terter jing start kawan tang na kawe katlong ublei Rebun mangi kibreu ngi ong day namar banga start namar banga la krek sitom ngala krek kwat sitom ngalong doktor ngalong engineer ngala late training misteri ngala late training sujan pat kunta terter bakala sibun ubreu umlong ujisu ha ka gospel at kum Yohanes long khatsan wang klem manga pimla ban le ujing start uong ya connectin klemanga pimla ben namar balai ka jing start ka piam don bor ya ka perthei hatudu pat ka penrenti bha ya ki baro is jing start kitab jing start fra iwe nangta ngi teng wadi oblei ru ngi keli jing keli henrei sa skol Isaiah no ha kitab Isaiah no lupa kitab Isaiah kaba saupau kat sauong kumno nano ula juat jengmut banyo jing pensai hato blei uat jengmut na ubri banyo jing pensai hato ula juat jengmut nano banyo jing hikai sepang kelenti kahok bat ban pen hau ya kalenti jing tip bat ka jing siampang hato blei uat jing tip nangi hakoi pat ka lenong jong kitab Isaiah ru ngisem bahato kadau bertha ka kelak ban keli jing keli ya unong thau kiu ba pen wandur sibu kum wei kiu piang hato kadau bertha kadon hok ban keli kasya kat pa tu nong sna kiu ukwa ban pen wandur pliang kadur kiu set kadur kiu ban bu temangi kibriuru ngim don hok ban keli jing keli ya oblei balai ngasaong ya kene pech sim kum nuksa mangi pech saudong jengi ki briu mentah ki don snyu bayong hari ki airong brown ki airong jerngam ki airong stem kum ta terter ki ai jingmut me ublei memnang ban airong ya snyu jonga ngan airong hi kham nang manga ya me bakal asibun te nomor kata nangno ula juat jingmut banyo jing pensai banyo jing hikai sepang kelenti ka hok bat ban pen ya ya kelenti jing tip bat ke jing siampang ke jing kili yang i man la iwe pa iwe ko para banget ko para kristan perkhat pha kumno ngi le bat kumno ngi kentai ya ublei hakane ka advent bangi pen kre shu ya kane ka jing wan jung jisu dongi kili ya late ya kini ki jing kili ladangala keli kum kata tongin singau si nadu kidonut pan map na ublei uba map berbuat habangi pan map pangi ong ngala thangat ngan om lesu ublei un sama nang taha ka siti benikong jinong korin nong benikong khot lai phok ong kumne ublei ulah penlong ya kemut ya Chris kajing start jungi bat kajing penman hok yang ngiru kajing penkuj yangi bat kajing suspa jungi kane kajing wan long do jung jisu kane kajing mut ngan ong biang sa sisen dengan pun kut dak kane ka dekat iwei korin lenong iwei laipo ublei ula penlong ya kemut ya jisu Chris kajing start jungi bat kajing penman hok yangiru kajing penkuj yangi bat kajing suspa jungi tingam ton kaman batai ka along ko besai dengan sungu ya jisu isungu ya jisu nadu kadonut ba une ujisu ulawan ban siu spa yangi ban pen khoi yangi ban pen man hok yangi bat une
u balong u jing start un sa ai jing start yang ngiru tang ba ngidon kam ban wat ya u man ka klip mat ka jing im jongi en ya ro yo try Jesus Christ tangin yang sim ka semput lengkot wan ban su spa yang ngi ko play badan bor baro to pai ki khmat jong me sengi bat ngin salat im ka buram hau pa bat hau kun ha man sim ba khoi to pai ki khmat jong me sengi ban ni salat im tangin sim lang ka tu ka khat new tarik antifon ko jing start ba mi na ka sentur ubaha kli tam phakot na tudu shatudu pha pinya ya ki baro takabor bathiang to wan ban hika yengi ya kalenti jong ka jing kusial men sim jong ayu try ka ya risa ak men u play nong penim jongan na ba u ye chakri bari jong when ringin kod yang aga blakerku u badon bor kam krawa ga ule kerteng jong ba ku junam kanne pateng u ala Usai kaborna laksang tilajo Upen sak madung bunyi basaro Upen yarkan ki bakrabor basni Kirit kiriarang li ula kentil Yaki batnganu ajing bambaba Ibarius pauda pano sudah Ula syakuri sejagri uplay Ula kenma ula kajing isnay Ula kenma kumba ula yagren Kajing ular buai ki patemen Kajing ular gabanas kemdu Awam raham kaki kunjangmu Men sim jongari sayu play lagwe Kukwanong sengku nong sis paperte Wadu min sim waku yong penjemai Risa min sim jongari sayu try Pai biang sika antifon ko jing star bami nakasentur ubah kli tam pakot natru syatudu papenya yaki baro dakabor bathiang to wan banhika yangi yakalenti jom kajing husiar to angin ya duai to pen kloi ko try bat wat slam shu wan ra ya la kajing rap na beneng khnang bangi ki bangai bet kermen ngin yo kajing pen im da kajing wan jome me uba im berupa sensyar junom la junom ko try to sngap isnei ke jing tuai jonga en ya ro yau try en ya ro yau Jesus Christ junom la junom amen ha kerteng kupa budukun umat sim bakut amen